Kajingnya bicycle kala long kaway na kijing elekai kabasdang pau haus nem hajar arhuar. Kajing dawa kala nang kiw, lakade hakabakwa nya sngobha lane penlong kum kajing kilan met. Ka West Giantia Adventure and Cycling Association WJACA kalasdang ban penlong ya kajing yakop Biking Challenge Chapter 1.0 nakabenta kito kibay it ya kani kajing elekai ha omlido mi mentudu ha West Giantia Hills District. Tunginya pai siya kani kubor. Lapelong ya kani kajing yakop hinden kesngi ke bakan top ya ka XCO women, junior men, but elite men. Kani kajing yakop ka dena ka benta ka cross country off-road mountain bike race ha ka ba ki nong yishim benta ki hab banya ya ki lentik hendo ki baputoj bat koru koram bat ki day ban pendep shibun ya ki te ki lenti. Kani ka penlong ban wan rajing ya ki nong nya hendrai kani ka pen itanat ya ka jing yakop bat petho ya ka jing kot bor jong ki nong nya bat ki bicycle ki jong ki. Ya mantah hingga terakhir kena nang ni smart gintip bagi cing lekai sport cycling kam dai tang surok dai utrak dai ni. Dai ka bamut jong ni le ka thong jong ni hirup bagi kwa ban yo khana nang ni pengin tha sya ki district kum ju shay state cing lekai repair. Laseng ya ka WJACA haus nem hajar arpaway da ka jing tmu ban kintiu ya ka kam adventure bat nya cycle hak district bat ban ai jing tip sha ki pat ba sha phang ki jing yo nong na ka benta ka kot ka khya bat ka banya kali bat kintiu ya ka adventure tourism u president ka WJACA uba byang porshela ula ong ba ka jing penlong ya ka nie ka jing ya kop ka long ban yarap ban penmi ya ki nong nya cycle ki bat bet na ka district. Hai pat sarkar kum omne ba hidon kam hi ya kajing support ne kajing kersan nang sarkar kan ban yo ban support ya kani ka game jongi ya pelek kai ma kajing don kam babon ya kani kajing yakop la ka we lama de UMLA ka than uba wailat miki shila ubala long kum ukongsan ha kajing don ringkat wa hesh nong ka mi mentudu uba abul pawa ubala ay jing pediang sngopa na ka benta ka kerdan XCO junior men la don prangut ki nong ya shimbenta bat khat we ngot na ka elite men u president ka WJACA ulakin tu ya ka sarkar Meghalaya bat kershan bat yarab ya kum kini kijing yakop ka bakin thop ya ka jing bei tingka bat ai khuble ya ki nong shong ki pala no sen yang ban long ya kini kijing yakop bro ngop wi hai ba me di dewa pelama kamong drop sedikit ki ngop te daw wa perchanga le yo ya sai kilang nga da ong lang ki wa pun kui gam nga mem ong wo ku nga tang yo lalang yo nga mot yo lek ni wani jingsi yang ni berthai lai chim benta kong do to yang Meghalaya game ni de wada man ta silong amalki dem te de ke sien do cham we yima we le o nak sedang au yin halai op nervous ne pha bujo munung te kamot le o por we le o cham te biang ima ne pha I cheni bujo bu yo ga to bar ga cycle us ador kam ki tai ne pha cheni yo phi kam ni ya gi nang di yo jam dor gi ya ne pha bu chem gi gi won experience gi hakabakut jong kani kasngi la wan ban sakhi byang ya kani ka jing yakop da MDC ka Jawai Central u Ohai Andrew Shulai kum ubala long kum u kongsan bat sam ya ki khusnam shakinong job laban pen ken mau balakan thop ya ki jing yakop nya cycle haka benta ka basaw jong ka Meghalaya games minta usnem bat kala long kum ka way na kijing ele kai ka bapaw haka jila bat ka WJACA kala le kat bala ban pen ken mau ya ka ne ka jing le kai bat yarap ban kin tiu yaki nong nya cycle jong ka ne ka jila barok away bureau report Didi Meghalaya Mentapat